Kubor nakaslem jong Nausan Hima. Chairman Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles Uba Wandenbok Jerwa. Hennekas ngi habakren bat kinong thok khubor hasilong press club. Ula kentu yaki driver taxi banket yaki khna school bat ban ai la chwa yaki khnang bakin la ban poi byang por haki jaka tho exams. Ula mana ru balada kinong nya kali ki kentat banken ki dei ban shem yaka number jongka kali bat ban pentep syaki baken le yaka badan kam. Shushu ula kenturu yaki pulet baha kini kisngi badan exams kim dei ban penlong yaka jing talasi kot kali namarkan keta yaki khenna ki ban let ban tho exams kaseng ka ket boket ruang yaki samla pule baro baken le bha ha kini ki exams bat kin yo ya uso jang ka jing jam of commercial vehicle ni one man personal hangni mata sngi na kataw ka jingur jingnam jong ki patba habaki kendu habani ka thang kali te nakalian ka jungi hi kum kaseng jong Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle ni la dat ane sang perkhat hagide bakane ka jing dhang kali hangni ko sorslo khamtam e ki nakalian ki bahiye bahasam jong itu ki khna ki ban saya khun nak banta kani ka exam final kamar ka class 12 ko ka class 10 nak banta ka absol trik te ki panjing absol nam ta ka absol trik ki panjing mut nangi ki ong ba la kuno tak de ban lai ye te ngi la sim ye koi ka rai kum ka joint action hi kalong bangi kentu ya baro pat nong song snong ka bri no trap ba kindai bakin yakni kali baki khna school khamtam e ha kane ka samoy baki pen khre mane baki khun nam ta kani ka examen ga jongki bat kide ban aila choi gi khna bakin ki ha ki kali kamai ga jongki bakin poi biang por ha ki jaka mane ha center ga tha exam kata ka de ka bangi kentu ngi ka pat ye ki pat ba nong song snong jong ka bri no trap hi bro we bat kumjuru ngi maham bat ngi hukum ya ki nong ya kali ba kim dei ban kentat ban ket ni khna school khamtam e ha ke kini kisngi ki ba manta ki ba maki kinang dot kam ya kata ba kin ai mensim kelut no kanlong kanlong khapnya ya ke jumut khat jung khna maki thang makin nak ban thop ba ha ke ni ke exam ke examen ke ba manta usna marjar atwa te ngi kentu bar ngi maham ru ya ki driver lada kim ket kin suyang kai ha ki jaka yang ki jongki lada kilap kino no kri patba shondol ya kita kali lada kidai ki jongi ne kimdai ki jongi ru na kali ang jongi kalau mencim be action mo but mendai mencim action tang ye ki tu ki driver mencim action ru wadi kita kali mo kata kali ka jing maham ki jongi ya ki barok kinong nya kali nadu ki kaliret adu ki kali he ki badai hi commercial vehicle but kumjuru na kali ang ka jongi keseng ni tentu ya ka sorka ba la kumno khnang ban lat ye kani gadhang kali kila dei ban penbiang no ya ki boss ha ki school ba phero ke kum ba mamordam jengi na dok submit na ko pos ko pa khnang ba kan solve problem nomor kum ba kolong menta ye khnang school ko we kali te hak ba kut hi kan ra ye gadhang kali te menta pada ngi kentu sukar ba ka dei ban ai demonstration aswa da kini kali sao ki ba su ya kan blok ka teng kaba suya ko we den ko pat tham dakit ik passenger tengi yang demonstrate chodi kini klisau ha shob kan ra kini ki electricity bus lada kalong na kaliang jongi ru ngana ka pi keman ti dia lada kamlong pat kembangi lada ma di experience kalong bijaya ya bisa pat ba kata ka ba engkong kabar pat kalong ba ngi ngila ya churum chneng habe dei ba kini ki office sarkar ru ngi ba teng ka jingon ra kali jong ki sakri sarkar kalong ba kadi ka fashion ni kadi ka show jongki ndai kila di benbu dah kendon ba nadu karang ba kapno hadu panu ki la dei ban rai kali hapo ki office jongki lada maki ki kwak ban poi biang por ka song tu he jong tu department ba un pan ki boss na menta office boss na menta ki nong kam sarkar ban solve traffic jam ndai mangi menta rubun ki kli private ki yang kat chabalap kat sabasam habakut dakli ki jono jong ki staff ki batre hakita kita menta ndai lada yang pagi kali kamai ki bau driver dan ap sawanta lami khat ta po kali kiwit na kali yang ki bor jangkaan ndela da yang begitu ki kali pat ki driver lami war mlap kimwit na kali jangkaan te kum ta hi na kali jungi yang ba la de ban solve ya kani ki benta da ka ba haman na ki office ki dimnan ki office boss kinwan la ka por kinlet da ka por ndai ka makalong menta ki wan ka roman ki lai roman te khadu kentang yawa pat na kali yang jungi ai ka kitbok ka kitruang
sya ki samla kuli jongi ki balong ki sok sentiu nak banta ki jongi ki ban long kalawai ba phnai nam tak jai kan riu ba ngikit bok ngikit riang ngiki ba kinang ilap ha kini ki eksemen ki jongi bat blade dragon rat don ka bat ki hakinu ni banta knam makin lak ban thok hai ki ya ki jingpen krek ki jongi ha kani ka samai eksemen ki banta kata ka dei ka bang lasem rai knang ba kai bar khoi ka numlong bangi kun kasangi nginum pan pawe kata ka jingsong rikti ki jongi te kumbang ilama hi manta yang ni jingdon ling ham kali ni nir iwan manta ban aya kata ka jingmo mang ke jing maham na ka manta ki nomya kali bar ka jingken tu na manta ki pajba ba ki dei ban ayla choi ki khna school ki khamtam me ki tu balai ban aya lani ban tho ya ki semen ki jongi haki sinta sklo ka ya kani ko ada ni ben na kaliang ga jongi hi kun kasang na kaliang ga government of Meghalaya kalak ban le na ka manta ki private mo reward ta i commercial vehicle namar ki commercial vehicle hi ki ha pa namar hadu kan manta ngilaya la persang ban ko ngo isokar banyat ko dibin haki snam ki blalet ngila ko ngo isokar bangin syong bangin set i kali haki por khat lockdown hende ki khamdon pa kajingma na ka daw ngile kendo banyakran na ko ka pos ko por kiong ba hak po Meghalaya jungi ngim padon ak na ka jong te manta ki ko ban penyat pat od ibin ka syong hajing stak jong sokar ba kumba kila de persang syara sipor ban ayo dibin yo commercial vehicle ka block one kunjo ndela da ayo dibin pada yo private vehicles with strictly issue ya katu ka pass ka suruh ka peluk tekan tak mak private kibun bom siu kisiu khajna tang sisen lanu ya ta kimdai bom basiu ki commercial vehicle man losna lani man ka saubana kisiu ki khajna Review ong ru ikane ka restriction ka di kan namar glabuan hai kali hero Nungsong no ba kali ML jon nei kajingpun kajingki kalong ba hadu kan manta te naglang jungi ru ngimtip syai ta kan ki bongon ra kali po office ki di belong nadu karang ba kanu hadu karang no ndegi pek ka tang ML05 to government of Meghalaya dele ndai ka bakut 05 kadi nam to public purpose to nam ta te del mata ka daw kalong ba la system of implement ya kanu no kaan da kule ba system ba phim patla ba phin yada nak banta kinong siu khajna ngir banta ngi hapni ka bor ba dapat khat chawar sia lada phile pa nam ta private na thai kam jinge mak private kinong no ma uwe bru ha uwe kali ha ka bakut manu safar kiti pa ba ko nang kambay kali kamay ba let mo wan man kasi asipun kan ma biang soka namar ba man la ka por teng lalong penikah mingi soka kajing sa soka ka di ban snai polisi mo ndai di mangi panmangi hap ajeng mo soka ingin suwi kata mo ke sorkar jumi ke bamdon ni kita polisi ke bamdon ni kita di berfak kumfi ni ke assembly hajing sha ban thawan ni jet ki ban thawan ni jet ki ban ong makin snai ki ni polisi ban lat ban wara ya ki ya ki jinge nam ta cek bere jumi ya kran man ni tai dor kilo ya kran man tai nyut ha ko ya ki jumo assembly untuk dor dah kalau mana Jadi tingta hi nak lang jumi mata sini wan hangni long ba kadai nak ada jemput jenam jempat ba ba kima ni kini kini men nak ni tayo ki bala dat bat hadu kat menne ka simiru kalau kunta jadi kalau kita kalau bangi kentu ki pat ba yang ka station kan kimia apa kimdawan gibri sespak mer ban syong tu kali kim habidi ba kani hi nak lang jumi baseng namar ba katum ka central motor vehicle aku kalau patai sai ba ka local taxi kadai ka hire system kamdai ka sharing system tengi ru ngimla akhirnya bang bangin sin action habis dibata lamar kalong bangi hing nak penkhen ya kini kendon an dak bangi kit sharing system ne sharing system hi kedai ke bangi kedai dak mutual understanding tong jumi berapa langin sim action par ye kitu kali ki ba chong bar abisa ko mo mapi kidon la ka hok kat kum ka permit yang long kan ka examination issue kan issue te mata bangi kentu bet tang ti kenta kim dei ban abisa di khantam e khna school ni kira persabe khantam e khna school with a school uniform ile ni mana mat ni maham kim dei ban apa ya kata kit kan masih trip kan penpoy ki se jaga bakal exam boleh lada ki kena ki jongi ki pas ma kejing sarong kadai tang ya ki yang ini kinamnya kali hindi sarong kejing sarong ya kejak bendri di berapa electric vehicles na kalian ka jongi kasan ni layo ya kawe ka city ka ba ya road tax namdan kata kalau ba la da kontosendu do governor of Meghalaya ba kanam don kono ka road tax kata kadai ka kadima kinas le ban demonstrate nanta ni lada pat ba ru nanta pa ban thiet ni kali kolong ba kadai demonstrate lada kalong tika kalong ka ek jinjok ban nang man lat ban
warna ya kejebok pun ke pollution kantang pollution mentali kelak jur kelak kemensuang no wada kahau mentah kelak stang jadi kumta kenang ba nginyo biang sajisin ya kamet kepat kebesar baklan kum hakipor bahanda ngirungi penseluruh hi lada kanik demonstration jong nak liang sokar banwanra ya kanik electricity vehicle kenlong keba sesok ni yang jongi ka JC hi ngira ada ai ke jingtho no satu government kalau ada accept dulu ya kata ba mensua kita ni ko order ka dei bin na podele te hang ni apa migrasi jongi ka dei tang senrong sudah ka bamdon iye ka bos penon kambe kata tolong transport long ka sulong tang senrong kan kam bamdon iye pa te ngila persang banyak dan te mentah pada ngilayo ka jingjob da ka ba kimlah banong kikali barem kibla don lupa ya katu ka 3 state bo mensua kinya be 3 state hindi kini ki newly registration pada kinya no oleh dia. National permit.